Cheers to the eternal road. Nga ai khublei ïa phi sa shisien na ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïohi biang kumne ïa phi sa shisien. Ha kane ka por mynta don na pdeng jong phi ruh phi dang wan ka sien kaba nyngkong. Nga ai khublei ïa phi ba pdiang sngewbha ïa phi ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ba phi nang ïa wan ruh na ka por sha ka por, na ka sngi sha ka sngi. Bad khamtam eh ba ngin nang lah ban shakri lang ïa U Trai. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kawei ka subject ba kata ka long, kaei kaba U Blei u kwah eh na ngi. Kaei kaba U Blei u kwah eh na ngi. Phi shu don jingkwah ne em ha ka dohnud jong phi? Ha? Shu don jingkwah? Phi kwah kaba malu mala ne phi kwah kaba best tam? Ba best tam em? Peit ki kynthei haba ki leit thied juti. Ki thied kumno? Ki shu shim la ka shim trai tang ba ka la dei ka juti. Phong la ka phong beit. Ki da jied ïa kaba best tam. Ka ïew teng teng ka rit than. Phi ba la shong kurim nga trai phi sngewthuh bha ïa kata. Da bud i lok nadien nadien. Ani jingthait te phi. Ngi ki shynrang te da koi ka dukan la tip lypa la plan katu katu shu leit. Ha, itu dau, itu dau, itu dau. Ho gaya. Jaiga ghor. Song wan noh sha ïing. Ngim da donkam eh ban peit. Mar ki kynthei em, ki kwah ïa kaba best tam. Phi tip ka dei kaei. Ba da ki dress ruh em ki kwah beit ban ïahap rong te. Ka bag hap ïahap rong, ka juti, ka dress, kaei baroh khoit ong. Ong ha u briew ba ngam ïohi phi ba ngin ïa jied kane kane. Teng teng u briew ba shu kynduh, pdiang na ka pdiang. Buaid ruh biang beit, body drugs ruh biang beit, biang beit. Ong lada ki nang ban pynmatch em. Nga ong ïa Sunita, ong tang phi hi. I ong shisha nga te, hana. Nga la duwai wit naduh mynshuwa hana. Ba lada ngam ïoh ïa u briew ba long match bad nga, ngan ym shong samla te dei ong. To nga match ïa phi, ong hooid. Ong nga teng teng bad phi thnum ïa nga. I thnum ïa phi tip nga long pathar bha. Da boi hi nga bret juti shito. Ong phi khlem duwai ïa kata pat imat. Hooid, tang ïa kata nga khlem duwai hina nga klet. Ba ngan ïoh ïa u briew ba wan ba pynbiang wit thik na bas. Wah wit thik na. Tang ïa kata nga kum klet ïong. Ïa kiwei kiwei jinglong ha phi don lut. Tang ïa kata nga miss. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada ngi ngi kwah ïa kaba bha tam. Ngi kwah ïa u briew ba bha tam, ba handsome tam ne. Ka briew kaba tip top. Ngi kwah beit ïa ka ïing ruh kaba best, ngi kwah ïa ka kali kaba best, ki tiar ki tar kiba best. Ngi kwah beit ïa kaba best tam, wat ïa ka jaka shong ha ïing manir ngi kwah ïa kaba best ne. Ne phi biang ne ïoh shong hano hano ruh. Biang beit. Don kiba ong em, kato hadien paia ka dei ka jong nga. Da shong mano mano, la i sat buh kum slem mano mano, la shong dei wei. La ong ha mynsiem mano ba ai hukum phi ban shong ni. Namar balei, ba la teng teng wat da ïing mane ruh la kum reserve te ki seats, nga dei ban shong beit haitu i jaka, haitu i seat, haitu i paia. Ai nguh ïa U Blei lada phim long kumta. At least ha ka jingshakri te ïoh hangno hangno ruh biang beit de. Phi kynmaw ka jingshakri ka jong U Jisu. Ba la dap ka ïing. Ki la dei ban leit phai noh ha ka jingshisha ki saw ngut, hynrei ki ong em, lada ngim ïoh rung te ym long. Te dei ta ki da kiew na jrong tnum, ki da lied snan ïa ka tnum, ki da pynhiar ïa utu u nongpang. Ki khlem give up. Haduh ban da ïakynduh tad ïa U Jisu, haduh ban da ïoh khiah tad. Ba ka dei kata ha kane ka sngi nga kwah ban kylli ïa phi pat. U Blei u kwah aïu na ngi? Hato U Blei u kwah da kaba malu mala na ngi? Ha? Lada rwai ruh, sha rwai beit to. La dei special number, sha rwai ka rwai beit to, tang ba la mih sur. Mat pam ka han ruh ym lei lei, ngin ïa rwai la ka rwai namar ka burom Blei. Ha? Phi da rwai da phah ïeng ha khmat governor, ïa rwai kumno? Long ïa shu practice tang shi sngi trai. Ne wan minister shnong. Shane ym ta lei, shnong kyndong i lei, de ki da ïa dress, ka dress ruh thik. Ki da ïa pynkhreh te, ki da ïa thied hi ruh ban ïa hap rong. Mo, balei, ba wan lehse tang i minister ne tang i MLA ruh. Nga i ki da ïa pyndonburom haduh kata. Ki da ïa practice da ki bnai, ki bnai. Hynrei namar U Blei pat teng teng. Ym dei lei. Blei sngewthuh. Blei sngewthuh, Blei, ym dei lei. Ngi shu rwai la ka rwai. Da rwai ruh shu rwai la ka rwai. Nga bym nang re Trai shu rwai la ka rwai. Shu rwai tang shu mih jynhaw mala. Phi tip, U Trai u kwah ïa kaba bha tam na ngi. Lada phi dei ki nongrwai em, practice bha. Amen. Ngam ong ba baroh phi dei ki nongrwai. Lada phi dei ki nongrwai, practice bha, pyn professional bha ïa lade. Sngewthuh ne, men rwai na U Trai. Amen. Lada phi dei ki nongtem ruh, practice bha. Amen. Namar U Blei u kwah ïa kaba bha tam na phi. Lada phi dei iba kumno kumno ruh ha ka jingshakri, lada phi sngewthuh kane ka dei ka calling ka jong nga, phin practice bha. I pastor, hangne ngi don ki pastor bapher bapher. Don ki pastor kiba ngi la ong, okay, phin sharai, phin shakri, hynrei ïa sngewthuh. Kum Pastor Richard, ïa ong, eh pastor, nga ka gift jong nga em, nga sngew ka calling ka jong nga, nga long pastor ban edit. I shong te hapoh mynta i edit tip top. Ta ka daw production jong i phi inem tip top. Dei pastor ho ba pynïaid. Sa mih ki pastor lashai kiba long tip top ban pynïaid hospital ruh. Tip shano lashai, sa mih hospital ruh. Ym dei tang ba dei pastor shu leh balan beit, oh, pynïaid mynta mynta. Khlem nang, khlem don gift. Jaka ban khiah nongpang ïoh ïap ban ne. Ha baroh, kynmaw ïa kane kawei, ha baroh na ngi em U Blei u khlem thaw kumjuh. Balei phin da i bun ki briew ki tieng ban shon Aadhaar mo, ki ong, ba pastor hap shon Aadhaar ne. Lada phi shon kumto, dei. Ka mut tang kato ka jong phi em kaba dei kum kato ka fingerprint. Ym lah ban hangne ïa bun kane em, ym don re kawei ruh ka fingerprint em ba ka long kajuh. Ne kine ki khmat jong ngi ruh ym lah ban long beit kajuh. Exactly, ban long beit thik, ym don. Namar U Blei jong ngi um dei U Blei uba bieit ban shna kumjuh ïa baroh. U Blei jong ngi u long U Blei bakhraw, bad haba u shna ïa ngi u la shna kyrpang ïa ngi. Ba ngi long very unique na kiwei pat. Ngi long pher te na iwei sha iwei. Peit tang ka dur se. Don em khmut te? Phi don khmut em? Peit ka khmut jong phi, ka khmut ba shong marjan ym ïahap re. Tang ba dei ka khmut i. Tang ba kam dei kajuh ba ka khmut. Sngewthuh em? Don ba kham syndem, don ba kham nep, don ba kham ïar, don ba kham stang. Ne. Tang ka shyntur ruh, ki lips ruh, ki khmat ruh, don hi ka khmat don hi, ka shkor don hi, shñiuh ruh don hi, tang ba ki ïapher te. Iwei na iwei. Ba ka long kumjuh ruh, haba U Blei u thaw ïa ngi, u la buh ruh ïa ka gift ha ka jingim ka jong ngi. Ba kata ka gift em kam dei kumjuh ïa baroh. Lait tang lada thaw da u robot em, u robot te un long beit kumjuh. Nga ngeit ïa ki sngi kiba nang wan ngin sa i shibun ki robot. Ba ki robot ki long beit kumjuh. Long shna kata, leh kata, ki long tat tat, ki shna thik, kin beit bha tip top, kin biang nadong shadong. Tang ba kim long kumjuh, ki dei ki machines. U Blei u khlem thaw ïa ngi ba ngin long ki machines. U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur ka jingsyriem ka jong u, ba u la thaw ïa ngi ba ngin ïapher iwei na iwei. Wat lada shi synrap ruh te. Shi synrap ruh em, don beit ka jingïapher. Don ba kha synrap ki pynphong lang ka juh juti, juh patlun, juh sopti, da duh lang rit da heh. Hynrei ha kaba khatduh em da ïoh lok em, hap ïoh bapher. Ym lah ban ïoh lok kumjuh. Lada ki synrap ma kane, lah ban ïoh synrap biang trai kumjuh kumjuh. Bun bym ju ïoh. Hap hun beit. Synrap teng teng shi ong kwah beit kajuh kajuh te. Hynrei ha u lok te hap ïoh beit da ba ïapher. Kata ka dei jingshisha. Ym lah, namar ba balei? U Trai u la pynlong ïa ngi ha kata ka dur em ba ngin long la ka jong ka jong, bad u kwah ïa ngi pat ha kata ka jinglong ka jong ngi kaba pher bapher, u kwah ïa ka 100% ka jong ngi. Amen. Lada phi dei tang ki nongpynbeit shuki ruh, u kwah ba phin long beit ba perfect. Don ki briew pynïeng ba pynbeit shuki ki tan du ksai. Pynïeng. Shuki ki da beit lain beit thik. Ka dei kata ba haba phi leh ïa kano kano, leh da kaba bha tam ïa U Trai. Amen. Bad balei ba phi leh ïa kaba bha tam? Phi rwai, phi rwai da kaba bha tam, phi tem, phi tem da kaba bha tam. Haba phi wan jingïaseng ruh, phi wan da kaba bha tam, da kaba ong haba nga wan jingïaseng, ngan sngap ïa ka ktien, bad haba la ïohsngew ïa ka ktien, ngan im katkum ka ktien. Amen. Ym dei ba shu wan leng leng tu, sngap leng leng, bna ka leng leng. Shu wan la ka wan jingïaseng tu. Dong wan dei, wan jingïaseng. Ïathuh khana shaphang kaei? Kren shaphang kaei? Tang ba shu ïarakhe. Shu tip tang ba ïarakhe, hynrei khlem tip pat kren shaphang kaei. Te dei hangta haba ngi wan jingïaseng ruh, ba ngin wan da kata ka dohnud, haba ngan wan, ngan wan da kaba bha tam. Ngan da shah shkor ba naduh ba sdang ba ngan rwai, ngan rwai da kaba bha tam. Lada ka sur jong phi kam bha ruh ym lei lei. Tang ba rwai da kaba bha tam. Amen. Shad haban da jaw syep. Haduh da sma syep. Amen. Rwai, jaw mat. Mat mih ka mut ym lei lei. Ïam, namar balei ym dei phi sngewsih. Hynrei phi kmen. Namar ba U Trai u ïeit ïa phi. Amen. Te ka daw U Trai em u kwah ïa ka 100% ka jong ngi. Bun ki briew kine ki sngi. Kam dei ka 100%. Lada dei ha ka jingïashongkha ruh, ne ha kiei kiei baroh. Lada ka dei ha ka jingpule, ne ha kiei kiei baroh, bun ngim ai ka 100% ka jong ngi. Te ka daw ki result balei? Leit te leit class, leit te leit school, hynrei ngim ai ka 100% ka jong ngi, pass hi trai. Katno ngut ba pass UPSC mynta kane? Na Meghalaya. Katno ngut ba pass IAS? Ym tip hi re kata ruh. Na Meghalaya pass tang uwei. Shaei kita ki nongpule baroh? Shaei kita ki nongmane Blei ba shisha? Lada tynjuh te ïoh lehraiñ phi U Blei jong ngi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. U Blei u kwah em ïa ka 100% ka jong ngi, te ka daw u ong, lada phi ai ka 100% ka jong phi, phin long ka khlieh, ym ka, phin long kiba, ym kiba. Phi ngeit ïa kata? Tip ha kane ka ri ka jong ngi, ka jylla jong ngi em, U Blei u la ai ïa ki briew em kiba best palat. Nga shu ong ka Meghalaya ka dei ka gold mine, lane ka dei ka par ksiar. Hangne em ki don ki briew kiba khraw ba khraw. Hangne em ki don ki briew em kiba triem shisha, kiba tbit shisha, kiba da nang shisha, kiba da stad shisha. Ki don lut. Hynrei haba ngim ai lut pat em, sa kut noh tang hangne hi. Bad dei hangta nga kwah ban ong ïa phi. Bad ka daw ka long, ka jingkylli ka long ha kane ka sngi, balei pat ba ngin ai ïa kata ka 100% ka jong ngi? Balei phin ai ka 100%? Balei phin ai ka 100% ka jong phi sha U Trai? Balei? Ha? Balei? Ka daw tang kata kawei. Namar phi ïeit U Trai. Amen. Lada ngim ïeit, te ka mut ngin ym ai ka 100%. Lada ngi rwai ngin shu rwai la ka rwai namar balei? Bym ïeit. Lada ngi tem ngi tem la ka tem namar bym ïeit. Lada ngi leh kaei kaei namar U Trai shu leh beit tyrphut tyrphat, rynjiw rynjaw, rynjaiñ. Ha kiei kiei baroh ba U Trai jong ngi um kwah ïa ngi ba ngin leh kumta. Kata hi ka pynpaw em ba ngi ngim ïeit ïa u. Teng teng la wan jingïaseng, tang da shit ruh. Ni shit than phi ma. It's so hot here today, yeah. Balei? Bym don fan to jingïaseng na, bym don AC. Da leit sha Dujok ban leh kumno, pan AC ïoh hi. Don AC ha Dujok. Hap shong la ka shong to, da long kumno kumno ruh. Te dei tang ong ïa phi, lada ngi la triem lypa katne katne, lada ngi la ïoh kat kane ka jinglah, kat kane ka jingai ka jong U Blei, lada ngi ai sa ka 100% em, nga kwah ban ong ïa phi, ngin pynkhih ïa ka pyrthei baroh kawei. Amen. Nangne phin leit kylleng kylleng ka pyrthei. Ba U Blei un rah ïa phi. Ïa nga ki briew ki khot, Pastor, wan shata, wan shata. Ong ngam don calling ban leit shabar. My calling is in Meghalaya. Are you content in Meghalaya? Ong nga lah biang ne. Lada nga kwah leit America mynta nga ïoh leit hi. Ban leit ïalap shatei. Ban leit Australia nga ïoh hi. Bun ki briew ki kwah ban leit, hynrei kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki. Hynrei nga sngew ïa nga te U Blei u khot. Ïa mynta ngam tip ïoh change hadien. Hynrei ïa mynta te nga kwah ban pynim sha ki briew la jong. Amen. Nga sngew ba ka dohnud jong nga ka dei ïa ngi sha ki briew la jong. Ba dei nangne ban pynmih ïa ki ban leit kylleng ka pyrthei. Da la poi shato, ma phi shu buh la phi poi shato, sa khot dih sha ïa nga. Pastor ale, don birthday, wan ngan pynbook ticket ïa phi, wan. Te ngan wan shu ïa duwai birthday ynta jong phi shu dih sha sa wan noh sha ïing. Wan, na mynta ka holiday to biang hi. Wan pastor ngi shong kai stu stu biang. Hynrei lada U Blei la buh ïa phi stu em, nga ngeit un pynpoi ïa phi stu ba kumta phin nang long ka jingkyrkhu sha kita ki jaka. Amen. Ba nga ngeit Ba ngin poi beit kumta, namar U Trai um shym la khot ïa ngi ba ngin long jingkyrkhu tang hangne. U khot ïa ngi ba ngin long ki nongphla ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Sha kiei? Ym dei tang i Khasi, hynrei sha ki bynriew baroh. Bad dei lyngba jong ngi, nga ngeit, lada ngi ai ka 100%, nga i ki nongrwai. Peit ha YouTube sa ki nongrwai. Ani ki nongrwai gospel jing best. Class, tip top. Nongïalap, tip top. Composer, tip top. Phi nong shna film comedy ne shna kino kino ruh. Lah ban don ki gospel comedy ruh, tip shaei lashai. Kiba da ka comedy kylla ba mut ïa ki briew. Ïaroh ïa U Trai. Ki bit palat jong ngi hangne. Ba nga ngeit U Trai un pyndonkam ïa phi, lada U Blei la khot ïa phi ïa kano kano ka liang. Ai ïa ka 100 ka jong phi. Balei phi ai? Namar phi ïeit ïa U Trai. Amen. Phi kwah ne em ba i lok jong phi in ïeit ïa phi 100%? Kwah ne em? Phi ba la shong kurim. Phi kwah ne em ba i lok jong phi in ïeit 100% ïa phi? Kwah re pastor. Tang ba u shu ïadon lang bad nga ruh la biang hi. Biang trei mynta. Phi kynmaw ïa kane kawei ba U Jisu em, u dei u kurim. Bad ngi ngi dei ka kurim ka jong u. Te lada um kwah ba ngi ngin aiti noh i jingïeit khyndiat shano shano. U kwah ba ka jingïeit ka jong ngi kan long beit full ïa u. Te dei nangta naduh kaba sdang. Naduh kaba sdang, U Blei u da kren bad u ïai kren, bad u da hikai bad u ïai hikai, u ïai pynpaw ïa kata ka jingkwah ka jong u. Ïa kaei kaba ngi ngin leh na ka bynta jong u. U pynpaw ïa kata. Kane ka dei ba nga kwah na phi. Ba kata ka long, lada ngi pule ïa kane ka por, ïa ka ktien ka jong U Blei na ka Deuteronomy, kane ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 ka ong, to sngew a Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. Te men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh, bad la ka mynsiem baroh, bad la ka bor baroh. Bad to ai ba kine ki ktien ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi kin ïai long ha ka dohnud jong me. Bad men ïai hikai ïa ki ha la ki khun, te men kren shaphang jong ki haba me shong ha la ïing, bad haba me ïaid ha ka lynti, bad haba me thiah ruh, bad haba me khie ruh. Bad men teh ïa ki kum ka dak ha ka kti jong me, bad kin long kum ka jingteh shalongmat hapdeng ki khmat jong me. Bad men thoh ïa ki ha ki shongkat jingkhang ka ïing jong me, bad ha ki khyrdop jong me. Kane ka dei kaba U Blei u pynpaw. U ong kane ka dei kaba nga kwah. Bad kata ka long ba phi phin ïeit ïa nga. Kynmaw. Kynmaw ïa kane kawei. Lada phi klet ïa kiei kiei baroh em, phi lah ban klet lut ïa kiei kiei baroh na ka ktien jong U Blei, hynrei wat klet ïa kane. Ba U Blei te u la ong ïa kane kawei. Phin ïeit ïa nga. Da kaei? Da ka dohnud. Da ka dohnud katno? 100% ong. Da ka dohnud 100%. Nangta? Da ka jingmut? Katno? 100%. Nangta? Bad da kaei? Bad da ka bor jong me? Katno? 100%. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud. 100%. Kaei ka dohnud? Ka Baibl ka ong ïa kata, haba ka dohnud jong me ka don, hangta ka spah jong me ka don. Phi buh ïa ka dohnud ka jong phi hano? Lane ha ei? Ka dohnud jong ngi. Teng teng ngi don ha jingïaseng, ngi don ka kali kaba rem bha, ngi pynïeng shatei surok. Ka mynsiem ka ong, ni ïa wan nongtuh na. Ni la loit ka tiep kata. Ni la loit tayar na. Ka dohnud jong phi ka don ha jingïaseng ne ha kali ne? Ha kali. Ka dohnud ka don ha ei? Wat lada phi don ha jingïaseng, hynrei lada kata ka jingmut ka jong phi ka don ha ka kali, ka mut ka dohnud jong phi ka don hangtai. Ni la scratch khynnah ne. Te ka mut ka attention ka jong phi ka dei ha ka kali, phi la shu peit baje, shu peit baje, lano kan wai noh jingïaseng. Da kren kham slem lei pastor. Kata ka pastor bun ktien. Blap shi blap. Ïa kajuh shi kajuh. La suh ka kpoh. Namar balei? Ba ka dohnud ka don ha kata ka kali. Ne ha ïing. La dep mynne la khang, la kham khang bha na tu ka jingkhang ïit ha ïing. Pyrthei nongtuh mynta, ani la rung nongtuh. Kata la dep ot ïa utu rot la rung ha ïing. Kata ani tu ka Godrej ruh kumto te da liet du lyngkar dang suk. Pisa ksiar don tu ïing tu. La dep tad mih na jingïaseng ruh kumno su lehraiñ leit sha ïing. La kren pastor, daiñ shi daiñ, hynrei ka tam ka shu long wung, wung, wung. Namar balei? Ka dohnud ka don ha ïing. Don haito i pisa. Haito i ksiar. Haito ha i rupa. Rupa to tad mlei. Haito i platinum. Diamond. Kata ka dei ka dohnud. Ka Baibl ka kren shai ïa kata. Ba ka spah jong phi ka don haei? Haba ka dohnud jong phi ka don. Ba lada phi ïeit ïa U Trai da ka dohnud, kaba mut kata ka dei ka spah jong phi. Amen. Lada phi ïeit ïa U Trai, kaba mut phi la riewspah. Namar kata ka dei ka spah ïa kaba ka khñiang ka sarang kam lah ban bam. Ki nongtuh kim lah ban tuh ïa ka. To ai ba ka dohnud jong ngi kan long ka dohnud kaba pynleit jingmut, kaba aiti lut, kaba buh lut, thik kum ka bank kaba ngi thep lut. Da kaba ngi ong, lada thep ha bank kam lei lei, da pluh to ka bank ruh ym lei lei, da wan nongtuh to ka bank ym lei lei, kato pisa to ka dei ka jong nga. Kata ka dei ka jingshisha. Lada phi la thep ïa ka dohnud ka jong phi ha U Blei, ka mut jia katba jia kane ka pyrthei em, phin ym lei lei. Amen. Lada phi la thep lut ïa kata ka dohnud jong phi, phi ïeit shisha ïa U Trai, phi la thep ha U Trai, long katba long, jia katba jia, phi long safe. Amen. Phi ïohsngew ki bad news. Oh, nga la, ka dohnud jong nga ha U Trai te ka long safe ka jingim ka jong phi. Te dei hangta U Trai u ong ba ka hima ka jong U Blei kam dei da kaba khmih ne da kaba ïohi. Ka hima ka jong U Blei ka dei hapoh jong phi. Amen. Ba ngai kata ka hima, ba U Jisu u ong, nga ai ba ngai kata ka jingsuk ïa phi, ka jingsuk ym ba ka pyrthei ka ai, nga ai ba ngai ïa phi. Phi ïoh ïa kata em, la biang. La long safe, ka jingsuk ka wan beit ha ka dohnud jong phi. Jia katba jia, long katba long, phi long kiba la kyrkhu. Amen. Hei phi thep ïa ka dohnud jong phi? Hei, thep lut ha U Trai. Shakri beit ïa U Trai. Nga dang ïoh kine ki sngi ba nga kren, nga sngewbha, nga sngewbha ban kren ïa kajuh shi kajuh. Ka dohnud ka jong David em ka dei beit ha U Trai. U invest ïa ka jingim ka jong u ha U Trai. U peit ïa ka condition la jong em, u long kumjuh beit. U dei tang u nongap langbrot. Kumjuh beit u long nongap langbrot beit to. Katno snem ngam tip u ap langbrot jong u kpa jong u. Kpa ruh um kynmaw re, ne hynmen um kynmaw. U long kum outcast te, u long kum tu khynnah. Tip ïa, phi tip em tu khynnah amasi khap blang te. Rynjang rynjaw to pli. Nga kynmaw don sien u ïathuh ïa ki bakha jong nga ki don kita ki. I para kha jong nga ita, ïakynduh ita ki nongap masi. Hap u thah phraw phraw kumto. Kim ïa don juti. Te ïa phim khriat re. Ïa u khriat shano na. Mar shu ïoh kumto te hana la lait te kane kawei hana. La ïoh shu kumto la lait shu ne kawei hana. Ym khriat re hana. Ki ïoh ba ïoh thah phraw phraw na. Shuwa ban dait thah hana la ai kam sha kawei te na. Kaba mut ki khun ka mariang mo. Don juti, don juti, don jaiñ, don sha khlaw slap e biang beit. Ba u David u im ka jingim kaba kum kata. Phin kynmaw kane kawei, wat u kpa jong u ruh em um kynmaw ruh te ba u don ïa u David. Haba u Samuel u wan ha ïing u la pynïeng lut ki khun baroh. U sngew ba dei kine ki khun jong u, namar kine ki kham handsome na baroh. ki kham i don main, i don kyrdan. Ynda haba u Samuel u kylli, u ong, me dang don khun? Oh, dang don. U la klet te. Wei, shano u don? Shalom. David Shalom la ïoh. U dang invest ïa lade 100% ha U Trai. Rwai tem. Ïaroh ïa U Trai, mane ïa U Trai. Oh, ka jingkmen ba ki langbrot. Um kynmaw ïa kaei kaei ruh, pyrthei ka jong u em ka dei kata. Kata ka dei ka hima ka jong U Blei ha u, ki langbrot u i. Oh, don bad U Trai, marwei ym don ba disturb mano mano ruh. Lehse lah ban wan u Soitan ruh ban ong dih biri noh me. Lane, leh ïa me, dei pyrthei mobile mynta lei te. Peit noh da ka mobile me. Em, ma u, u khlem divert ïa kata ka attention ka jong u bad no bad no. Hynrei ka attention ka jong u ka long beit sha U Trai. U duwai, u mane, u ïaroh. U ïoh shibun ki revelation ruh, shibun ki jingpynpaw ha kaba u don ha kata ka khlaw bad kita ki langbrot ki jong u. Hooid, kata kaba kynja mynsiem ka long ta, hynrei haba peit ba kynja doh em, u dei uba tyrphut tyrphat. Ynda ba wan, la shah khot, la wan, ynda u la wan, ki ngap jong u kiba la ki saw syntiew ki pait pdang te. U khlem ïoh glycerin mynta. Bad ka la poi ka por haba U Blei u la ïohi ba u la dep invest ïa ka jingïeit ka jong u ha U Trai, U Trai u ong best blood ne u briew. Ba dei hangta u pynlong ïa u David ban lyngngoh. Ba ym dei tang ba u David u lyngngoh. Mano dei ba lyngngoh? Kpa u lyngngoh. Ki hynmen ki lyngngoh. Don laingut kita kiwei ki hynmen kiba tough bha kita. Abinadab, Shammah, nangta u Eliab. Kini ki dei ki shipai ki jong u Saul, kiba jeng, kiba bhabriew, kiba long kum ki model de ma ki. Ki dei kiba la well trained. Sa ka la long ki shipai ki jong u Saul. Kita ki ïeng ha ka lain em. Ma ki ruh ki da sngew lyngngoh. Wat u shakri jong U Blei ruh u da sngew lyngngoh. U David ruh u sngew lyngngoh. Baroh shu sngew lyngngoh. Balei? U David ong, balei phi khot ïa nga? U Samuel u peit u lyngngoh. Ine. Ki hynmen ki ong, une. U kpa ruh ong, une. Une. U David ong, ma. Balei? Ba U Blei u ong ngan pynshlei syiem ha kane ka sngi. U Samuel u ong ba un pynshlei syiem ïa me ha kane ka sngi. David u lyngngoh. Ïa nga. Shisha. Te shisha kat u shakri jong U Blei u da lyngngoh te. U ong, une. Ym dei kine. U Blei u ong kumno, ngam khmih ïa kaei? Ïa kaba shabar jong u. Kumba ki briew ki peit. Hynrei nga peit kaba shapoh jong u. Namar kata ka dohnud jong u em. Ka dei ka dohnud kaba la invest. U invest ïa ka 100% ka jong u ha nga. Wow, ïaroh ïa U Trai. Phi dei ne em ki David? Phi shong ha ïing, phi don ha ei ei, invest ïa ka jingim ka jong phi ha U Trai. Ban rwai, ban ïaroh, ban mane, ban kyrkhu, ban duwai. Pule ka ktien. Ba phi tip kine ki sngi em, nga sngewthuh ba ki entertainment jong ka pyrthei em, ka khring, ka kjap, ka kjit. Wow, ngi hap ban peit bha ïa kata. Kaba nyngkong eh ha kine ki sngi, kaei kaba kjit? Kaei kaba kjit bha ïa ka por ka jong phi? Kaei? Kaei kaba kjap bha ïa ka por jong phi? Kaei kaba pynlut kai ïa ka por jong phi? Kaei? Mobile. Mobile. Ka kam pule Baibl, nga tip da pule Baibl. Ïoh, ïa pule Baibl, am da scroll ni shuwa ndiat. Da scroll to na ba sdang sha ba kut. Kut hi. Endless. Scroll baroh shi miet. Sdang kano blei ti khmat jong ki pang mynta. Sa da pule Baibl la share. La mih ar ar tylli ki dak balei. La trei ka mobile. Bad ki briew, nga i nga da phah ïa paralok jong nga tu ka sngi. Ba ki don kita ki khynnah ha kata ka bus. Ki ïashong. Ki ïashong hangta em. Kynsan, kynsan, ta ka bus em. Shu brake beit, chkat, kata ka bus. U don u khynnah ba la kynthih bynta, u ïuh ïa ka brake. Baroh ki ïa shakhmat lut baroh, i kyndit lut nangta, jah ïa u, ki kyndit. Hadien nangta phi tip jah ïa u. Shah khot u kpa jong uta u khynnah sha ka office ka jong u headmaster. Te u kpa la shah khot. Te une u khun jong nga u leh dakaid ïa u, te balei u leh kumne? U leh kyrïoh ïa ka brake jong ka bus. Bad rung hangta don sa ki pulit ruh hangta. Ani. Ani, ong balei u khun jong nga u leh pop ïa u, u leh ïa u mo. Ong phim tip u khun jong me u ïuh ïa ka brake. Ki pulit ki don hangta. Ki ong map noh mo sir, kum bakla kein. Map. Map. Ki ong em. Ngim map ïa u. Ngi don ban ai ka award ïa u. Ban ai award. Phim map, phin ai award ïa u kata. Balei phin thep ïa u sha jail? Ong em, ngin ai award ïa une u khun jong me. Kaei ka daw? Ong ka daw ka long kumne. Ha katu ka sngi, katba ka dang kata ka bus, ba kita ki khynnah skul ki dang ïashong, uta u driver uba ñiah u kempang. Ka bus ka la leit, la dei ban noh sha riat. U dei u khun jong me uba kynthih na ka jaka shong ba leit ïuh ïa ka brake. Balei? Namar dei tang u khun jong me uba khlem peit mobile. Baroh hangta la ka jong ka jong ki scroll. Kim tip poi shaei jingim la jong ruh. Kim tip ba ka bus kaba ki ki shong ka la noh sha riat. Hynrei dei tang une uwei uba shong ha kata ka bus, u peit ïa ki lum ki wah, u peit ïa kine kiba leh mobile, u peit ïa u driver, u peit ïa kata ka surok, u long aware, u long cautious. Bad tang ma u ba sngewthuh ha kata ka bus ba ka don jingpher. Namar ba u khlem long engage ha ka mobile. Ba kata ka dei ka jinghikai kaba khraw ïa ngi. Ba kiei kiei jong ka pyrthei em, ki pynbun kam ïa ngi haduh katta katta em, ïa kaba ngim tip shuh ïa lade ngi don haei, ka long kumno, ki paramarjan ki long kumno, i lok i long kumno, ki khun ki long kumno. Tip ka long kumno, te ka jingim ka jong nga ruh ym tip. Namar balei? Ba ngi la bun kam than bad ka pyrthei. Ban ïap ïa lade ruh ym tip shuh. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. To ai ba ngin long aware, ba ngin long conscious. Ym dei ba ka pyrthei kan tuh noh ïa kata ka jingïeit ka jong ngi, ïa kaba ngin buh noh ïa ka dohnud ka jong ngi hangta. Lane hangta. Hangta. Phin da kynmaw. Ha kato ka snem, ka dei ha ka sngi Sunday, ïa kaba ka don ka final jong u Amit Paul. Kynmaw Amit Paul nongrwai. Shano shano phi don. Kynmaw. Kato ka miet ka dei ka miet ba long jingïaseng em, la kham slem ka jingïaseng em, la ïa khluit la ïa bitar ki briew. Te pastor balei um sngewthuh ba don final jong ka Indian Idol. Mynta ka miet ruh don final em football. Argentina bad ka France. Don ha kato ka miet trai. Lada pynslem jingïaseng pastor ba kin ïashong miet trai. Jingmut la poi shato. Mano ba la thep trai kata lei. Te la skur mano ta. Ka dohnud ka la don hai hangto. Te dei hangta kiei kiei jong kane ka pyrthei em ki lah ban wan ban kjap noh lane ban kdat noh ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Trai. Don ki briew, ynda la dei por miet, lehse kumne. La dei por miet ba shim lynti dih te da miet khyndiat khyndiat tok tok. Balei ym wai jingïaseng noh, la dei ka por ba ngan ai krok te bam ja. Shibit miet than te la dep than ym ïoh dih shuh. Don kiba long kumta ruh ba im standard. Ym ïoh respect te ym long te. Ka dohnud ka don hangta. Te dei hangta ha biang por ha kita kiei kiei jong ka pyrthei. Hynrei bad U Blei teng teng em. Shu long noh tang ban shu dep. Te dei hangta U Jisu u kren ïa kata. Ba haba kata ka spah jong phi ka don, hangta kan long ka mynsiem ka jong phi. Ba lada ka spah ka jong ngi ka long ka jingïeit kaba ngi ïeit ïa U Trai, hangta ngin don bad U Trai. Amen. Amen. Phin ïeit ïa U Trai da ka dohnud. Bad ai ba ka dohnud ka jong phi kan don beit ha U Trai. Kynmaw ïa U Trai. Kynmaw ïa u. Ade nga kum ïoh kren ïa U Trai. Hello Jesus. Hello Holy Spirit. Good morning Jesus. Good morning Holy Spirit. Trai. Ade kumno to klet kren ïa phi mynta. Ïa kren bad u. Ba lada phi long engage bad u, ha kata ka por ba ka wan ka jingrong noh, haba phi long engage bad u, la engage phi bad u. Amen. Te dei ta ka jingïeit em kam dei ban dkut ha. Ka jingïeit kam dei ban dkut. Ïoh ba kumno re kumno, ïoh ba ngi kum ïeit noh ïano re ïano nalor U Trai. Ïoh ngi ïeit hi U Trai tang ba kam dei kaba shispah te. Dei ka spah ka phew, ka nam ka burom, kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïoh ba kita ki kjap noh. Don ki briew kiba nga ïakynduh shisien nga ong ba, wan lam ïa ki khun ki jong phi mo. Ha ka por ba ki dang ïarit, wan ba kin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki ong, ym don por hi pastor. Ki khun jong ngi ki bun kam ha. Tang ma nga tip em, ki pynbun kam ïa ki ha kiei kiei jong ka pyrthei. Ïa kita te biang por bha ban leit practice ita, ban leh ita, leh ita. Mynta U Trai, to sa peit, wan jingïaseng sa U Blei ruh biang hi. Hynrei nga ïohi te. Namar ba ki khlem ai 100% ïa ki khun ki jong ki sha U Trai, ki khun jong ki ki ïoh ïa ka pyrthei. Da la ïoh ïa ka pyrthei pat, shipang shipang la phone, "Pastor, ki khun jong ngi te ki jia kumta, jia kumta," teng teng ong, "Ih, ai noh smak mo kumto." Namar ha ka por kaba dang dei ïa ki ban hikai, ki kheiñ sting, leh ïa ki ju, shu rwai beit pastor Bantei, pastor Pher, shu rwai itu. Ha. Shu khleh bieit kumno re. Shu hikai ktien jong U Blei, tip ym i poi tu khun jong ngi lei te shu lum de. Ai. Teng teng la ïoh thiah, teng teng la ym i poi. Poi beit. Mynne ha jingïaseng em, ba komik ha kata. Don te wi kong em, i ong phi, pastor ni khun em. Teng teng jingïaseng i kum kim sngap, teng teng ki ïoh thiah, teng teng ki mareh shane shatai em. Hynrei da poi ha ïing em, ki kynmaw thik ïa kaei phi kren. Ong kumta se. I kynmaw na phi shad kumno ruh. Kumta se. Ong hooid. Ngi teng teng ki kmie kpa ym kynmaw ïa kaei ruh. Hynrei kine ki khun em, i kumba kim pay attention, tang ba ki la lah lut. Don wi khunlung lei. Ban pat nang kren. Shong to em, kmie kpa shitom jingrwai. Ha kawei ka sngi, shu rwai beit. The, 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 the. Khunlung rit te. Nga pleng de, kine i kumba kim peit, i kumba kim sngap tang ba ki shah shkor bha pleng. Te dei ta ki khun ki jong phi. Da ki kwah ban ïoh ïa ka 100% ka jong U Blei, ka dei ma phi ruh ban invest ïa ka por ka jong phi ban ai ïa ki khun ka jong phi sha U Trai. Amen. Suk ma phi hi da la heh ki khun. Kine hi em shisien ba ki la ïoh ïa U Trai dang rit em, wat mut ba kin phai tad na U Blei. Bun ki khun ki phai na U Blei namar balei? Ba ki kmie ki kpa ong, leh ïa u da la heh kin sa sngewthuh. Katba heh la ïoh pyrthei ïa ki. 100%. Katba heh la ïoh ka pyrthei. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Phi ïoh lad em, ha ïing ruh phi long pynjynwai ka biang. Hynrei phi shong ha ka kali ruh kren shaphang U Trai. Wat ju sngap, kren. Lada ki dang rit. Da la heh ban te to. Ki la kren sa ma ki. Ngi kpa, oh, dei, oh. Namar balei ki la ïoh ïa U Trai, ki la sdang ban kren shaphang U Trai. Wat ju waste ïa ka por ka jong phi, lada phi ïoh chance. Hikai ïa ki khun ki jong phi, haba ki thiah, haba ki peit, haba ki ïaid, ha ïing ne hangno hangno kren shaphang U Trai. Namar kata ka dei kaei kaba phi don ïa ka 100% ka jong U Blei, phi ai ka 100% ruh sha ki khun jong phi. Amen. Ïeit U Trai da ka dohnud bad da ka jingmut ka jong phi. Kaei ka jingmut? The mind. Ka jingmut ka jong ngi. Kaei kaba ngi mut? Ngi mut ngi plan na bynta ïa lade. Ngi mut na ka bynta ki khun, ngi mut na bynta jongno jongno. Hynrei to ai ba ngin long beit kiba mut nyngkong na bynta U Blei. Amen. Mut beit. Trai, ïoh jingmyntoi ne em na ka jingim jong nga? Kane ka pisa kaba nga don, ngan leh kumno to? Lada phi la biang na dong sha dong. Don ki briew kine ki sngi em la bun pisa palat em kim nang ban pynlut. Mynta ba la ong sorkar khang sa 2000, te ïoh poi shane ruh ne ka 2000. Thep shabang ruh tieng. Shu ong shane. Dei sha dakhal. La poi da ki bundle bundle 2000 ne trai. Namar balei da thep shabang sha kem em. Poi sha U Blei. Pynjynjar ïa pastor pat. La pastor thep sha ei pat 2000. Kumne ha kato phi kynmaw em. Ha kato pynkylla pisa. Don ki briew da ki bundle bundle leit bret shito, leit bret shito. Ha? Balei? Bym shu nang shuh ten pynïaid ïa ka pisa. Don jingmut ïa kata ka pisa. Lada la poi kata ka por kaba long kato. Don jingmut. Te ka daw ju ïeit ïa ka pisa. Da phi don. Da phi don ai. Lada phim don ruh ai. Amen. Ka riew kynthei ka don. Ka don katno riew kynthei? Lada dang don pisa ban thied skret em. Ka mut ban ai sha U Blei ruh dei ban don hi. Don ki briew te, pastor ngi te ym don ei ei ban ai sha U Blei. Ka ktien bad ka bum shu kwai shi shu tur beit. Non stop beit, mar shu dep wei la continue, mar shu dep wei continue. Katno kyntien phi bam sngi. Oh ngi da pastor du na 100 tyngka sngi. 100 tyngka bam kwai la dep tad. Ha ka shi bnai katno? 3000. Ban ai sha kam Blei pat na, ngi pastor ba duk te pastor ngi da. Ka bniat la sarang. Shoot bniat ruh ym long shoot utu, ïoh hap shoot da ka tari. Ta ka bai kwai ruh katno. Da ong ba duk. Ngam ju ngeit ba ki briew ki duk. Lada kim nang ban ïeit ïa U Trai da ka jingmut ka jong ki, kin duk sah beit haduh da la ïap. Ki duh ïa ka pyrthei ba kin duh ruh ïa kata kaban sa wan. Ka pyrthei kaban sa wan. Dei hangta ba u Petros em, hadien ba u Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong ba kaba eh than ïa u riewspah ban rung ha ki hima ki bneng. Kham suk ïa ka ut ban rung na thliew thyrnia ban ïa u riewspah ha ki hima ki bneng. Petros u ong, te ngi pat ngi ïoh aïu kata? Lada u riewspah um ïoh, ngi lei ba la ïeh lut ïa kiei kiei baroh ngin ïoh aïu? Lada ka eh ïa u riewspah ban rung ha ki hima ki bneng, kham suk ïa ka ut ban rung thliew thyrnia, kata kaba long impossible. Impossible. U riewspah u duh, ma ki ki tharai, ngi ruh ngi la duh. Namar ban rung na thliew thyrnia da ka lyer dang jynjar ban rung. Thliew thyrnia ban pynrung da ka lyer dang jynjar. Rung da ka ut syndon. Petros ong, ka ïoh la biang, ngi la ïeh lut kiei kiei baroh, bud ïa me ka mut sha bud kai kumne. Ngi sha bud la ka bud kumne. Ngi la ïeh lut baroh na dong sha dong. Utu u riewspah to u khlem ïeh, u bynnud. Ngi pat ba la ïeh. Ngi ruh duh noh. Ngin duh noh na kumno ne? Jisu ong, kaei kaei kaba eh, kaba ym lah bad u briew, ki long kiba lah bad U Blei. Da phi duk, da phi la ai ka jingmut ka jong phi ha U Trai, phin riewspah. U Trai u kular ïa ka double blessing. Lada phi la ïeh noh ïa kiei kiei baroh ba kata kam don shuh ha ka jingmut ka jong phi, ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ïa ki bri, kita ki pisa pilain ki jong phi, ïa kita kiba im lane kita kiba ïap ki jong phi, lada kam don shuh ha ka jingmut ka jong phi, ba ka jingmut ka jong phi ka long beit tang ïa nga, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ha kane ka pyrthei katno shah? Katno shah? Ong eh. 100%. Lada phi la ai ka jingmut ka jong phi 100% sha U Blei, U Trai u ong ka 100% ka la dei ka jong phi. Amen. Ïa kane ka khyndew bad ïa ka bneng. Ka jingmut ka jong phi ka don haei? U Trai u ong ka 100%. Ba phin ïeit ïa U Trai da ka dohnud, da ka jingmut, bad da ka bor jong phi. Ka daw ïeit ïa U Trai da ka bor baroh. Ïeit ïa U Trai da ka bor baroh. Ka bor ka dei ka bor met. Mo teng teng ka dei ka bor met. Teng teng phim lah ban ïaid jngai, hynrei namar U Trai phi ïaid, phi sacrifice beit. Ka mut lada phi wan, ka presence ka jong phi, ka jingdon ka jong phi ha ka doh, ba phi wan da ka bor baroh. Wat la phi tlot kano kano, phi wan da ka bor baroh. Phi shakri ïa U Trai da ka bor baroh, ym dei tang haba biang, hynrei haba ym biang. Lada slap, da lyer, da khynñiuh jumai, da long kumno kumno ruh, poi beit. Dei hangta kan poi beit ka 100% sha phi. Amen. Haleluya. Haleluya. Bad ka dei kata ïa kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. Ba U Trai u kwah ïa kane, ba ngin ai ka 100% ka jong ngi sha u, ïa ka dohnud, ïa ka jingmut, ïa ka bor ka jong ngi, ba ngin ïeit ïa u kumta. Ba ngin ïeit ïa u. Ba kane ka long ka kyntien khatduh ruh ïa kaba U Trai u kren ïa kawei na ki synran jong u, ba uta u dei u Petros hi. U kylli ïa u haduh katno? Lai sien. Shuwa ban commission ïa u, shuwa ban phah ïa u sha ka jingshakri, u kylli, me ïeit ïa nga? Me ïeit ïa nga? Me ïeit ïa nga? Me ïeit ïa nga da ka dohnud? Me ïeit ïa nga da ka jingmut? Me ïeit ïa nga da ka bor baroh? Me ïeit ïa nga? Ba u Petros u ong, nga ïeit ïa me Trai. Ba nga sngew kane ka miet ruh, Trai u kylli ngi lai tylli ki jingkylli. Phi ïeit ne em ïa nga da ka dohnud? Phi ïeit ne em ïa nga da ka jingmut? Phi ïeit ne em ïa nga da ka bor jong phi baroh? Ba lada phi ïeit ïa nga, la biang. Ngam kwah ei ei shuh nalor kata. Namar nga tip lada phi ïeit ïa nga, phi la ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Amen. Amen. Ba dei na U Trai u ong ban ïeit ïa u. Bad sa kaba ar u ong ban ïeit ïa ki para marjan kumba ïeit ïa lade. U Trai u khlem ong ba phin ïeit ïa lade ho. Namar ïa phi u don ma u ban ïeit. Te da wat khmih lynti na ki briew ba kin ïeit ïa phi, ne ba ki briew kin leh ei ïa phi. Lada phi la nang ban ïeit ïa U Blei em, la biang, enough. Ïeit ïa ki briew ruh. Ïa U Blei bad ïa ki briew. Namar jong phi la tip U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Te da phi ïeit ïa ki briew, wat ju dom ïa ki briew. Phi ïeit ïa ki briew, wat ju ñiewbeiñ ïa ki. Phi ïeit ïa kitai ki bym pat mane lang bad phi, wat ong ni ko tai sia ka ïaleh balang ha ka ri jong ngi, duwai namar jong ki. Wat ong ka ïaleh main ha ri jong ngi, ka ïaid sharum shaneng. Duwai namar jong ki, lada phim duwai, mano pat ban duwai? Ka jingïaleh jong ngi kam dei ïa kaei? Ïa ka doh, ïa ka snam. Kam dei ïa ki briew. Ïa ki principalities and powers. Ïa kita ki bor, ïa kita ki nongsynshar jong ka jingdum. Ïa kita ki hima kiba teh ïa ki, kiba pynmatlah ïa ki. Ki shah biang ne bun bun sien, ki lain bajrong nangne. Nga duwai namar jong ki, O Trai, plie ïa ki khmat jong ki, ba ki ruh kin ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong me. Ym dei ba ong, ni ka jingïabun. Kata kata ka la ïa don. Ka la ïaid ka shnong jong ngi kane kane. Blei, hap noh da ka ding ban thang ïa kita. Ïa. Ngi ruh mynshuwa ngi long kumto hi. Lada ngim long ha kato ka rukom ruh, ngi long da kawei pa ka rukom ka jingmatlah. Ïa kaba ngi ïeit ïa ka pyrthei ban ïa U Blei. Ka dei ngi ïoh jingpynim namar don mano re mano re ba duwai ïa ngi. Phi ïoh jingpynim. Nga ngeit don ba duwai namar jong phi. Lada ym dei i mei i pa ruh, don mano re mano re. Hynrei ba bun hi dei ki kmie ki kpa kiba duwai namar jong phi. Amen. Ki dei ki shakri ki jong U Blei kiba duwai. Dei hangta phi ïoh jingpynim. Ba lada phi la ïoh jingpynim da ka jingduwai, duwai na bynta kiwei ruh ba kin ïoh lang ïa ka jingpynim. Amen. Ïeit. Namar kata hi ka dei kaba U Trai u kwah na phi. Bad u kwah ïa ka 100%. Ym dei 99.9 ruh. Ïeit lut ïa u. Ka Baibl ka ai da kaba eh bha ïa kita ki bym ïeit ïa U Trai. Ka Baibl ka kren, ka ong kumne ïa kita ki bym ïeit ïa U Trai. Ngi pule ka shithi sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 16, ka dei ka dkhot ba 22, ka ong: Lada uno uno ruh u bym ïeit ïa U Jisu Khrist ba U Trai, to un long anathema, Maranatha. Lada uno uno ruh u bym ïeit ïa U Jisu Khrist ba U Trai, to un long anathema, Maranatha, kaba mut to long uba la tim. Maranatha, U Trai u la jan. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Lada U Trai u la theh lut ïa ka jingïeit ka jong u ha ngi, u la theh ïa ka dohnud, u la theh ïa ka jingmut, haba u la theh lut ïa ka bor ka jong u ha ka diengphna na bynta jong ngi, ba lada ngi ngim nang ban ïeit ïa u, ym dei ba U Trai un tim ïa ngi. Ngi ngi la tim hi da lade lade. Lada ngim nang ban ïeit kat ïa une uba la ïeit, ka mut ngi la invite ïa ka jingtim kaba 100% ïa lade. Ba ka jingtim kam ju don 50% ne ban long tang 25%, ka jingtim ka dei beit ka jingtim. Ym lah ban da don ha dujok ba kawei ka kjat ka don ha ding, kawei ka ïoh ka bneng. Ne kawei shiliang pyngngad bha, ne shiliang ka khluit bha. Em! Ka long beit 100%. La ha dujok ne ha bneng. La ha ka jingjynjar, ka jingpynkordit bymjukut, ne ha ka jingsuk bymjukut bad U Trai. Ym lah ban long shiteng shiteng. U Trai u dawa ïa kata na ngi ha kane ka miet. Ba kata ka long ba ngin ai ka 100% ka jong ngi sha u. Amen. Ba ngin ïeit ïa U Trai.